Barang ini ki doktor nang rap. Pide nam dai. Doktor la da unum sumar bha unang tang uyap. Kinang rap la da kim sumar bha kim la ban pen mi yau. Wat ai bikin lekai ya ine iba pisumar. Tengen pun kenten ngasuang ba ngin ya seneng lempat para nang rap. Mdai bangin suai ke jingkit kle ya kine. Namal kine ru kin sei kenduk jing dak ka bangi ru ngin salek kai. Ngi kenong rabun ngin salek kai ndang ngila de prai ru ikane ko ot kilo. Ngin soon ki juhur jangai ke puut tai. Ki juhur jangai ke balong kum ta te nga ai ot kum ta. Ngas ngutu hang ne banang ne na khmat ki ong ba ngin ra ya ke jing la dang ya kenduk bat kita kinong ten. Ki an ki kendon ki la don. Tenga sngudei ben ong hab don an kendiat yengi kenong rapro. Dai nam dai. Hab don an yengi kenong rapro. Namar bangi don la ka jong ka yau. La ka jong ka yeng ngi klem long shu ka yau ha ju ngi klem tip mano ba le tam mano ba ya slok lang mano ba ya krop lang ba kinong thet nyem tem. Mentangi don la ka jong tang bangi sngo ha ka jimut jonga sngudei ben ong ba. Ni hab don ain hab don kendon yi kinong rapro. Nama balai kinong ten. Kim syam laong re kane ka ba mala jeng pi kane ka ba baha jeng pi ka dor ka long bet chinambor. Kinong tet ki jien kane ka dor ka ba kata une te uladuna. Kine ki ba pot ki la jit bat ki la prat. Bat ki sa ot. Hamdai ra bi ki ong ai kelum ya kane ka jing di jeng pi ngan ot kata. Ki klem kli kam ta. Te dai bang hakam thoi kita kinong theru na makam padon temo kene karol kini le bapli ki le te ngaru ngadai makana no penbat jor kendat khasan ngadai ro kanang rap ka ngadai kanang rap kapada kyu do kata-kata bang la du nong bat kidon ki unit ha kini ki area ki jungi kan teli thrai kini kino ketkam kitem ngi haka unit langkel teng nadu ba kha ya kene kaseng ngi cha kha ngi ro ha kene kaseng Ngiat tray rengka. Kamiting sngi, kamiting janmet, kamiting met, kamiting stamp ngidon. Kijing ek bahai lah hai ngin kwa bani thot namar phiru phimat kumju. Tengila penlot ke por, kat hadu kane ke sngi ngesngau kane ke sngi jong ke jing keman. Ke sngi ke jong ke jing keman nak benta ki to ki por ke bangila do no ngi. Tengi snga don bok bingi yo ikine ke nongkit kam ke bachelor, habangi pek keleng ki yat keleng ki tor. Telada pis ngau ya ham Kumbai pi don unit, haka por election, hai ki dong ki jong pi, sngew bha, form unit ya kane ka seng nang rap jong pi. Laki jong ki snang, laki jong ki dong, kabala he kum tlang giladan ki unit kesen, ki unit kalmuti, ki unit tlang, ter kita ki unit ki papon, la banya trei lang ra banya rajing makin lang kinong kitkam haka circle area. Ngas ngok dei ban ong bangin klan lang, kadai kata lada klain teng kinong yalan ka ban penyat ye ke babon kipat wat chi pau ngot ro hayeng dang jenjal bet penyat ke ju ke jing mot ban ye kipat le lada pimdon kaman ban ye terlebat ban ye penlut por kendiat ban ye selok ye kita ke jing pinam la da le ro ngah karu kun tei jing sngo chempang khna jonga ngadon tang itas ngubha sanang ya pen bha chu ya kana ka kam